Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fabricate Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Play pi baru ke keteng jonga ke Taiwan ripping ro ban nga akum i main actress hakane ke Phlim Jingim. Play pi baru ngadi u pira dot terang ban ngadi u ni ki aktor hatu ke Phlim Jingim. Jingim hang ni ngas ngu kenja bandan bat pi Haba nga akum ka artis hi bat ipirangi ya Shad ke tu ka Jingrwai tu wan ba in ma te ke tu kalong ka choreography kala pher kar kom Shad kala pher te hang tu ngi dan ka Jing Shad kalong slow na kalong contemporary bat hakani ka Jing Shad pamanta pada mensim ka kemen kalong ka Jingrwai Shad te kalong stand bat kala shimpor bhayangi ruki artis baru bangin nang ban Shad ini ki steps ba kai dai wan ben wan ba wan shanga kamsen kaleng abisa wan ba tuan shanga Hari ni ke Jingrwai ngalap kelabun kita ki experience jong ama na ba Hagar Jingrwai benekong na ka Phlim Jingim pada dekam than ban ya Shad ne bani khi than kata kamet kaphan kabun kadika expression ma bahani ka Jingrwai kametsim ka kamen klabun kata ka jinge khi ka jing gidan gidan steps par kumta ngila prepare bhai le de but ita I nong hikai jongi ru I choreographer I ba one bet chang plang ila hikai bhai ngi kumno ban steps te man ki aktor ban hata Jingrwai ngila ada lagi jong step te kata ru kam ngala kadang ni kecik cita mangan nang ba ngamdi tau nong Shad hi tamba iba wan bet ila pej kumno kamet kapat jonga kalong kumno nganang ban khi kumno nganang ban kenthi bat kumta ter kumta ngakamen ba haba pipei kani Jingrwai pendap data ka jing so komen ba jing so hun ban ngarong ai kata ba ong 100% ke jing ai jonga te ka chang sai pi Paidbah pi so pinjach kumno ye kani ka jing Shad jonga kani ka pop video Four, five, six, seven, eight. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beli pi berak, ka keteng jonga di wan bet bahasa Pynlong. Dia ngadai choreographer dan ini kai Shad jonga di Phlim Jingim. Dia hak bede bat ka kani jingyo jonga ban choreography ini Phlim kasi ka kumbang laong kipo mencoba ba aslam ba ngamju choreograph jo hai Phlim kasi ngala aslam. Kawai kadau kalau bang ngamdan apa Shillong ngadan sya dekhar dan dari menta pada ba ngayo yang gini kalah ban wan ban pen ni kai Shad yang hari ni Phlim kasi te kalau ge ba sutuna denga bat kham tam kum hari ni Phlim balai keteng Jingim ka ba kalau ba pher sya ba sutuna aku geliang nama ba banyo banyak terikam lam bat weni director bang sedang menpa kiki garot te apa terikam bat I long kalong ge ba sutuna nama ba lada ngi ajimut mangiru mai singap bat lada mai ajimut yang ngiru ngi singap ya ka im nama bang don kam kata ka teamwork mo magiong Play pi parlok ngare kiki garan director jongane ka Phlim Jingim ki jinge gi don shibun namarwa kare ka sin banangkong yenga ba ngayo ban dahir kum gini ki ja Jingrwai mo ki baladon hadu sau phongut tangki nongshan but
nomor ba kum ha ke tu ka tuan beit ke bangi ladap pelaj hagini sing baladap ha ke tu kalong ke khamsuk nomor ba ka jaka ki long landscape nang ta ngila ban lek kat bangi mon ma te ha kani ka Jingrwai party pan la don hadu sau phongut tangki nong Shad nang ta ka location bang use pat kalong hapo kalong indoor te skawairu kata ka jaka kalong ka ritma te hang to ngila plan rupa ya ki shot kumnongin shoot ya kani ki Jingrwai ngila le rupa ya ka storyboard kenang ba ka khamsuk ingi ki ban khamsuk ingaru ban direct mai kani ka Jingrwai Kublai api baro ngadai iba section simli producer jong ka film Jingim. Ya kini ke Jingrwai bila pendrong kumba sapangut kinong Shad sendran ne kinong Shad side. Kentup kentai bat sendran. Ya ke balai alam dai pira dot tedong Joseph pengrop Arman Disyar bat Iwanri pengrop. Kalong sya ke jing Shad ke ba internet berkeba penhun si saya pik Paidbah andal apply YouTube. Nomor kinong syong sendran kinong syong pencengan hak ne ke party. Kion kumba prapungut. Berkalong sya ka internet nomor ngila shooting hakway ka hall ha hotel. Hang ne hanu ba shalong. Berkum juru ya kene ke jing Shad ngila warak du ka LED ke ba pen internet syuk ha ba kinong Shad ki Shad kamat ba kene ke LED ke dong haden. Man pernai man penirang kat kerdan ru karkum kene ke juk menta haki film Bollywood ba haki film Hollywood ru. Ha ka bagani jing kai Shad ka Jingrwai ka baningkong bangila da ban pelaj ka belai kerteng tuan ba ye ke bang shoot apo mau sendram bat apo moleng bra te katu hantu ngi pensat tang drungut kinong Shad kata tangi kentai sudah bat ka kerteng jong Shad ke de contemporary te hagabe de bat kani Jingrwai pada menta ba ka belai kerteng mensim ka kemen te kalong ke ge ba pair ba sunat sotanat sya ka ba ngila naglian jonga ngasham jing e kawai nama ba kini ki artis ki main artis ma kini ki aktor kumjong Arman Disyar Joseph pengro Wanri pengro bat pira dot tedong kimdei ki professional dancer te hendai nge internet pada ke jinglong joki ba kitrang habang hapor menghikai ki sengap ki kongo bat ki persang ila ka jong ka bor on pani la ka jong ka sap ka maki gidan te ke jingia jonga ka di tangata hi bat hagabide bi ki sai dancer lu walang gidan sau phongut ki sai dancer ru ar phongut sinrang ar phongut ki kentai te kam dan jingia thaninga nama ba shua bangin chem ni ka shua bangin shoot ni Jingrwai ting la da ban chem audition jua anti pa mukhar habaki kinong ni sementa po ka audition gidan hado jing praphotam te na kitu praphotam ni je tang sau phongut te na pengi ni sau phongut ki ba mangai ngai kai te kalong ke ba ka ba sutanat nama ka diru ka film khasi ka baningkong do ba kinong Shad sai dancer kin pa hado sau pho kekerteng jonga kadai piba shishaling do nang put ngashong asa hamaulai slai karya ngade iwei na kinong Shad hakani ka film Jingim kublai pibaro ngakerteng i anisha damlong bat ngade iwei inong Shad ha ka film Jingim ka kerteng jong ka Jingrwai ka mensim ka kemen kublai pibaro ngade sildrang armarak ngade nong simbenta ha ka jing Shad jong ka film Jingim ka ba ai kerteng mensim ka kemen ya kene ka Jingrwai ya ki kentin ngalashnahi bat ya ka sur nila penbailang mga bari iba ban syam bat ya ka music ni ki jingtem ban penchong shit lale na ka provide studio ka badan homokar i ka jingmut bangin chnai ka ni ka Jingrwai ba kanchong shit ya ki kentin ro ban chong shit kalong nomor ba hak ni ka film ni pen i bagi kun samla ki chong shit ki kemen haba ki don kum kini ki jing Shad party bat teng hak ni ka film ni penrung ni ka Jingrwai bagi ki kun samla ki klet ya ki mi ki pa teng haba kila pa pule haba kila poi shari nang wei kim tip shu ya ki jing pule ni ki klat no ya ki jing sneng ki ki pa henre hakane ki Jingrwai la don kono ki jing subha ki Shad ki kaman tengi pai ki kim tin hak por bang snai ni ki kim tin bring penrung mensim ka kaman hangne ki Jingrwai ki ong ba haba mensim ka kaman ong kan kam dawai ong kam dawai bandi henre haba ka mensim ka kaman kalong sya ka dawai ban pen kaman ni ubreu kum juru ngila penrung hangne ba haba ka bangi kendu abang ia Shad nim khen ruspa ne dok nim khen temen ne samla hari ha ka por bang Shad ngelong ka ju de hane ka por bangi wan ra ya ne ka Jingrwai
But habang haba kini Sngi ngilap pelajar ki audio. Kisamla kila Shad kila keman mas tem ya kini ki Jingrwai. Ada ngi pai haki ngi pat ngi haka Bangkok ngi baki bero kitam ki kasi ki bla pois tero. Kitam ya de Jingrwai. Bakalong syak ba shong shit haba kitam hak te keri. Baki Jakarta temro balong ki ba sultanat. Ngi Shad ngikmen haba kendo barlok teng Snow palm and sim kakmen. Hajing snow palm and sim kakmen. Oh, tamam. Hajing snow palm. Hajing snow palm and sim kakmen. Palm and sim kakmen. Oh, good. Đây chị tamam. Hajing snow palm and sim kakmen. Bat ki Jingrwai, bat ki film bangala juak menjwa, bat dang apenya compare bat kanika Jingrwai bangala le mentama ba hikai dai ba wan ban te ngas ngoba ide ino hikai ba itriam ha ban Shad ro itriam hi banikai te ila sim kata ka por ma ban hikai yangi ba idadan kata ka patience ro naman bangim nang ban Shad ngim de ki professional dancers ko bangala ong Kelado ni kejing tama habakut pat ngilak ban pendap berkhot kini kejing Shad pereng Sngi. Berkata kata kejing job nomor ba berkhot kadi nak kejing hikai jongi ba one bed. La ikai lang yangi tu ki main banan tu buat kita side tu kita lek paham ke performance kadi ba tebet shiba palat. Ngatrai bisa isha ta ke video but phir bisa hi ban bishar hi mapi kata kejing Shad ye jongi. Hajing snow palm and sim kakmen. Long kum dawai ba yang kapor wat Pynlait no ay inside your mad neng ha birthday. Jing pangki wan jing ni ma. Sau phonget banikai Shad kam dik basuk. Te kham tam banikai lit hak ju kapor. Te kham plus bat kini ki kejing Shad ban kejing Shad ka yarenti bat kini ki main artist ki actor actress plus bat kini side dancer. Te ni pet na doki ki costume ki ba maki ki phong tu Sngi kada Ïakob shabanong kata ka party ma. Hakapor ba hikai ni ba wan band ka masan pet ngalas tu ba idon shibun kata ka idea nomor ba ila ban pen link mo bat director nang ta bat ki bat unang shoot ya kini ka Jingrwai. Te hakapor ba ki practice ru ngai ba ini ba one bed ila le storm shibun ban wan ra ya ki lalong ka kom Shad ka ba compare na ki we ki Phlim khasi ki Jingrwai badon hapok jong ka Phlim khasi te nga ai khule shibun ya I ba one bed ru namar ba ling ba jong I ru kani ka Jingrwai ka long ka ba itanat namar ba kata ngala ong ipi ba ila le storm hadu kata Wad hakane ke jing hikai jing ba on bet ngaru ngada ihun kemudian ngana sokemen marma iru ila trishtom ila hikai Shad bahaya kini no Shad sendran berkumjuru ya kini ki aktor aktores kiwiru kila penchitom mila jong kapor ban hikai lakum no shibnai syang mengi shooting pada kapor mengi shooting ru kasimpor kumba prakan tai ai nadu shbaje hadu prabaje jenmet baganda ai jing ro ru yak to ki Boston kinong Shad kerpang ke bakila pen mi saya ke but ke bor bakin kenti sasuin bakin Shad apa madan bakin pen internet cucu perkum kene ke juk ko banta kam tam ya pik ba bapin pet ya kene ke Phlim lamba kene ke Jingrwai Hajing snow palm and sim kakmen. Long kum dawai ba yang kapor wat Pynlait no ay inside your mad neng ha birthday. Jing pangki wan jing ni ma. Nakleng jongahi
ngila lek bah du kata ban pen per shoot na kini ki video bang ngila dep shoot kum ga dur bah brio nang ta kum gane ka Jingrwai khandai lan te bat kene ka tuan be bat ngakrmen na kaleng jonga ba kumbang ngila tristom du kata khnang ba phi kinong pe phin itanan ba daka jing pe jong phi daka jing itanat jong phi kane ka music video ka bangin supply ha ka live portrait ba phin support shoot ingi hadu ba kane ka Phlim kala poi ha cinema te kumbangi juang ba ka Jingrwai ka pen phere ka mood ka jing sngo jong ki breu ma te nga sngo ba ka ni ka Jingrwai ro ka la bha ban pen phere ka jing sngo jong ki breu wat la da ki sngu si ro ki sngap e ka ni ka Jingrwai ki la ban kemen na ka na ba ka ni ka Jingrwai hi ka dei kam ka keteng jong ka ni ka Jingrwai ka long men sim ka kemen te shubo lada le se menta mano ki sngu si ro nga sngo ba lada sngap hi da ka ni ka Jingrwai ken kemen ben te kumba kerteng ni ka Jingrwai mesim ka kemen ngalap syaba monsin mo habangi susi e ngi bunda tension nyimla shu ban le ke kedap tang jing susi ka jing angnut ma ba haba hagni Jingrwai pat ka di sya po perthai dong la ba sisin bakla kemen tang mesim bun kita ka jing kuslai ne ka jing pang ka jing wadak pang mesim na pang met par khoi gi jalut khamtam haba ngi yo ban shat ban khi ka met e ka phat te ka jalut ni kita ke par khoi te kumta ka mesim ka kemen ka met ka kemen magidap par khoi te jing samar khesura aku akan tip ro yapi ba ya kene ka jing shat ngilangi khanya du bangi record ya ka Jingrwai yo nong sna Jingrwai i nong sna ya ka sur ya kinong ruai kumba dan bok marbanyang ba ikong lakir sha marbo kini baro ara kila ruai bah berka Pynlong ya kinong sabro ba kin hun sisa te ka jinglut hadu benda ngiring apo hotel bingin siu ya kinong shat side ni siu ya ki ya ka hall ni siu ro ya to ka LED ka bala rem bah ni siu baro hadu benda dairu kapor ba pelat ya ne ka music video hamokar hakalai fotorek ka jinglut jong ne ka film ka jinglut jong ne ka video tang ka video music ka poi kumba arlak san pe wajar berkalong sisa ka jinglut nomor ba ngila pendut ba ngila ba nomor hadu kinong shat kina poi kumba sa pungut dai nomor ta ka daw kene ka film jong ne ka Jingrwai kan lut kan bai ka film bro ka wangi patip nomor ba ya ka film and supply no shan mon mentib ru ep hang ne ba hakalai fotorek udah bambar ke badai ke Sngi ban pelat ya kena ke music video ha YouTube ban pencong shit habang ila penlut kambun ya kena ke Jingrwai in Pynlong sendong daga dancing competition dia kena ke dancing competition ngila bu artli ki kategori berengkong kali ke junior berkuat kali ke senior ha ke senior ngila bu first prize 10,000 second prize 100,000 third prize 1,000 rangkat ki memento bar artli ki tiket namta ki cinema hall kan baka bayrong namta ki senior ila bu san spa teng kamarway kan bah ki junior ila bu first prize 1,000 second prize 1,000 but third prize 6,000 dekat ki memento bat ki artli ki tiket cinema hall ka bayrong namta ka jongki kalong art spa teng kamarway kan bah ya phi ki Paidbah ki bakwa wan paikai ila bu san furangka marway tiya kene ke jaka ngila pun baik Pynlong hakasi nasional darbarhol maukar kemen sedang nado arba jajan met tekum tang ila khotlang ya phiki Paidbah bangin wan bani simenta namar ba kinong bisar kini kinong shat ila bu i kong wanri pengrok badi aktris jong film Jingim i pira do todong ibadai aktor i arman disyar ibadai i aktor i yarab biyam ru ide aktor nangta badi Nadia Simli badi aktris jong film Dhaka Iskiam memaki kinong bisar insapia yanong in bu ha senior badi yanong in bu junior kat ba kinong penyat ki host ila bu ya i one bet changplang bidi no kashan bakum juru ya i naki wanda warjari ibadai ru aktris jong ne film tengkar pada phik Paidbah basubha sa kumba katokan Sngi ngin sayu ino wan banyak dulang bat ngi ngin nyela kemen ngin shatlang te Sngi kenang bakan ne kecing pelat ya kena ke music video kan long shot macam shit tengkar pati bro ya phihang ne bahadin bang ada shooting ya kena ke film Jingim ya ada yo ya ka certificate jong ka film na bi Guwahati ban ada bu ya ka certificate ha biju cinema timantang inang up ya ka line bangin nyo ban pedino ya ka film ha biju cinema te ni kerpat ro ya phi ba hadin bangil apply ya ka Jingrwai in upro se ka por bangin ino se ka full video ya ka full movie jong ka film ban kerpat babaro film dai ban chu song tang hayeng hereng kerpat ba pinmi ban kersan ya ka film kasi
kenang nawa ki film kasi kin kiu irat bat kumjuru leng baka film ni aji sedang ya ki longjing long sem ya ki kun samla leng baka film ni penek pensa ya ka tin kasi belang baka film ni penek ru ni pen permur ru ya ki jaka ke jongak kai perthai hang ne hajala jongi belang baka film ni penek pensa ru ya kariti dustur jongi kasi berkumjuru ya ki wipat ki jadi benda ki badan ne po jela me klia Hajing so bam sim kat men long kum da wai ba yang ka por wat pen leno ai inside your mind neng ha birthday jing pang ki wan jing e ni ma hakani ka lai tarik November ngin release ya kani ka Jingrwai Bakreng ka mensim ka komen na ka film Jingim kepada ka Jingrwai jing Shad jong ka film Jingim in sepelat haka lai tarik mentau benai hapo hanti po mokar kasi national dorbar hall hapo YouTube channel jong i kiki garat ibadairu i director jong ni ka film kumta kerpat ipi baro ki Paidbah bapin krisyan ya kani ka Jingrwai dakwa pin page pin like pin share haki WhatsApp haki Facebook bapin komen ru ya kani ka jing Shad ka jongi akor kerpat ipi bar khoi Paidbah ba ngalai bar khoi plai ka jing support mo kam tam ki videos jonga bala bun but na thai ga idor babre ide win video jonga bala bon view thai ga di ka video bon view tam hani pori khasi chantia kumta nga bo shu jing kerpat ipi ba subha ban bo ta ki phila ban I comment hapa comment section but phila ban ong ka e ga jing duna yanga mo kumta nong Shad ne kumta nong ak ne nong kumta ban express ne kanu ba phila ka jing duna na ne la dang dan ro ka jing biang ka jing Shad ne ka jing tibet ka jing ak jonga ro phila ban pesu tho inga khanang ba ngaru ngala shushu ban chakri phi ban bangala ban ai ka taka jing entertainment shushu ephi ki Paidbah tata kata sobha ban ya pe ini video ba thamai jongi ban mi nak film Jingim ban ka kerpat ba sobha ban subscribe ba share ban pani ro bar khai ki badan hangni po dikasi jantia mde hari kasi jantia ndek perthai barok koi tanga tai kerpat phi barok